Khublei phi baroh, sa shisien pat ka miet u suk u kmen ïa phi. Teng teng nga samrkhie palat phi. Lada nga sngap ïa ka jingïakren jong ki briew, nga sngew samrkhie palat. Te mynta nga kwah ban pynsngewthuh ïa phi sa shisien pat ïa ka jingshah ïalam bakla ka jong ki briew jong ngi. Namar ba lada phi ai jait kmie, ka mut long ba phi hiar pateng na kita ki khun ba leh asang ïa la u kpa, ka mut ïa u Lot, hiar pateng na u Lot, na kita ki Amon bad ki Moab. Lada phi ai jait sha u kpa, ka mut long ba phi hiar pateng na u Abraham, ka mut na ki khun jong u Abraham, u Isak bad u Jakob. Te dei na kata ka daw ba ïa ki jaitbynriew jong ngi, namar kumno ngi la long Khristan baroh shi katta. Mynta haba ngi rakhe ïa ka sngi Christmas, ïa ka sngi Christmas, ka sngi kha jong U Trai Jisu Khrist, te ngi klet noh ban wad ïa u kpa pat. Te mynta ynda phi leit ïa khawai birthday, te ki ong, ki la invite ïa ki briew na bar bar khoit, la invite ha ïing. Te la ot cake. Da la ot cake, te kita kiba wan na bar ki kylli ïa u kpa u khyllung. U kpa u khyllung shaei? Ki ong la phet. Te ki ong la phet, te ka mut kita kiba leit, ka mut kiba na bar ki rung shapoh ïing, te ki la phet, ki ong, balei phi shah ba un phet u kpa mo? Balei phim khot ïa u kpa mo? Te ki ong ba, tip seh ba u phet hi. Te kumjuh ruh ka Christmas ka long kumta. Ka Christmas mynta ka long kumta. Namar ba phi ïa rakhe na ka bynta ka jingkha jong U Trai Jisu Khrist, tang ba la klet noh ïa u kpa. La klet noh ïa u kpa. Te dei na kata ka daw bun ki, namar kumba nga la ja teng mo, bun ba ki pyrkhat ba u Jisu ki ong dei U Blei. Nga ong em, u Jisu u dei u khun jong U Blei, um dei U Blei. Te dei na kata ka daw ba ka long kaei kaei kaba ngi shah ïalam bakla bad ngi shah pynsngewthuh bakla. Dei na kata ka daw nga pat de nga ong kumne, namar ba phi ïa bun bha kiba bynnud spah bynnud phew mo, ba kin kren ïa ka jingshisha baroh, ki tieng ba ïoh duhnong, ki tieng ba ïoh, ki pyrkhat ba lada ngi ïathuh ïa ka jingshisha te ka mut long ba ka mut kin sa duhnong noh, kin sa duhnong noh. Te dei na kata ka daw ngan ong ïa phi, nga pat de ngan kren noh da ka Hindi. Ong, नंगा करके आया, नंगा ही जाना, 1 रुपया भी ले जाना नहीं सकता। Namar kumba ngi wan lyngkhuid ne, ngi ïap ruh lyngkhuid. Shi tyngka ruh ngim lah ruh ban kit. Te balei phi ïa kheiñ Blei sa ïa ka tyngka? Balei phi ïa kheiñ Blei sa ïa ka spah ka phew? Balei phi ïa kheiñ Blei sa ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei? Kam don jingmut. Te dei na kata ka daw ba ngan ong ïa phi ba ha ka jingim jong ngi ki briew, bun kiei kiei kiba ngi long khohñioh mynsiem, lane ngi bynnud, lane ngi long artatien. Te U Blei te ngan ong ha U Blei ne, ym don da ka jingpyntien, tang ka jinglur, jingshlur suda. U Blei u long ka jingshlur. U Blei u pynshlur ïa ka mynsiem jong phi. U Blei u tip lut ïa kiei kiei baroh. U Blei uba la thaw ïa kane ka mynsiem, ïa kane, tang utei ba tip. Te kata ka jingpang, kata kaba ngi ïakren ha kane ka juk mynta lei, ba na dei ba nang samla te ba ngan peit, samla ruh ngam i mon shuh, namar balei ka khmut ym i shuh, da dei kaba syndem ruh te, kaba syndem ruh ym ithuh shuh te, shu thaba beit tang ka rong, shu pyllun pyllun beit, ka dur ktien ym ithuh shuh, da dei ba kat shyntur lei te, ka mut leh samla kulmar tieng khi. Namar balei ym ithuh shuh. Shu long ba nga la tymmen em, nga shu sngap la ka sngap. Namar balei ba nym sngap kumno. Ym i shuh ïa ka dur. Don teng teng ba ithuh ïa ka rani ba deng. Mo bodong. La long ba ka bym shyntur ym ïohsngew shuh. Te ngan ong kumno. Samrkhie la marwei marwei. Te kata ka jingïoh, oh, kata jingtieng ruh. Ni, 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 ni. Ani ba phin da tieng ïa U Blei kum ba phi tieng ïa kine ki jingshah pyntieng ki briew. Kata ka jylla baroh kawei ne ka la kylla lut. Te nga samrkhie pat. Namar ba teng teng kata ka jingngeit haba mynnin, por ba ngi ïa bam khana. Te nga mut ban tem ïa katu ka jingrwai Christmas mo, katu ka jingrwai Christmas song jong ka Nagpur mo. Te ki ong ba ym shah re ban tem jingrwai Hindi. Te ki khynnah bapli ki la kwah ban ïa shad set Hindi mo. Da dei jingrwai Christmas da ka ktien Hindi. Hangne ym long. Da tem jingrwai phareng long. Te ka mut da ki ïakren pat de, ki da kren da pynsngewthuh ïa kino kino ki aiñ, ïakren da phareng. Ani, te ka mut da kren Khasi pat ym long re. Da pynsngewthuh ïa ka aiñ. So, te ka long ka lain jalebi bha. Te nga pat de hadien nga ong ai noh phi to ka bai bam Christmas jong nga ruh. Ai noh phi ngan leit noh, ngam donkam phi un bam Christmas ruh. Nga leit shad marwei ha madan, ki khynnah pat de ki pyrta, ha Bah Deng, ha Bah Deng ki pyrta. Nga ruh nga, hoi ha Bah Deng, hoi ha Bah Deng. Nga ruh nga, ki khynnah pat ki ïa kmen, ki ïa pyrta. Tang ki khynnah pat de ki sngewtynnat ne namar balei, ka la long ba pynwit ïa ka jingim jong ki. Namar ba tang ban shad sien Hindi ruh ym long shuh. Ani nga lyngngoh. Te ka mut ban shad sien Hindi ym long, shad sien phareng te long. Ani ta, kata ka jingïalam te ka mut ka dei kaba shano tip yn poi, ym tip shuh. Kaba kumno tip. Nga lyngngoh. Ka mut ba long Khristan dei beit tang ki Khasi bad ki phareng. Ki Dkhar te ym don Khristan shuh re. Ym don Khristan shuh re. Kiwei kiwei ki jaitbynriew ym don Khristan shuh re. Tang Khasi bad phareng beit. Tang Khasi bad phareng beit ba long Khristan. Te nga samrkhie bha. Nga samrkhie bha la marwei marwei. Kaei kane ka jingmut ba ngi ïa don? Kaei kane ka jinglong ba ngi ïa don? Ani, nga sdang ban buhrieh bad ïalam bakla. Hynrei khyndiat ruh kata ka jingstad kaba kumno ïa ba ngi ïa don. Hato kham lah trai ki briew ban ïa U Blei? Ne kham lah u briew ban wad ïa U Blei ruh? Ka mut kham stad u briew wad ïa U Blei mo? Te kaba ma, kaba ma ba long ha kane ka rukom, ka mut la dom u Kynrad uba na jrong, uba la thaw ïa kiei kiei baroh, ka long kaba ma. Dei na kata ka daw ngan ong ïa phi, kum kine ki jait jinghikai te ka long khlah sngi bha ba ngan peit. Nga la ïathuh khana bad uwei u tymmen, nga ong, mynshuwa te nang khynnah rit nga kynmaw, nga ong dei ne ym dei namar ba u la rangbah mo, u la ïoh 65, 70 kumta hi. Te nga ong da kynmaw ba mynshuwa ne ha ka por nga nang khynnah ngim ju don kane ka bam khana balang, don beit tang ka bam khana shnong. Hynrei mynta pat de balang la ka jong, balang la ka jong, balang la ka jong. La da ïaid korol ruh ngi ïaid lang beit, ym ju don kata ka jingpher. Ha shnong la jong nga shem. Hynrei mynta ani dei bam khana ruh ïa peit ne. Kitai te khyndiat paid mo. Ngi te ba heh paid mo. Awa. Shano kata ka jingmut jingpyrkhat kaba ngi ïa don. Ka mut kaba kum kata pat. Ani jingngeit Khristan. Wow, ko jingngeit Khristan. Wow, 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 ko jingngeit Khristan. Haduh ban ym sngewthuh shuh ïa kaba lait kaba dei ne ka bha ne ka sniew ruh te. Nia kren ani ka la long shaba palat palat. Ym lah shuh ban sngewthuh. Te dei na kata ka daw ha la marwei nga shu sah lyngngoh nga ong ka bha, ka bha hi ba leit sah noh sha khlaw kum Bah Solomon phi. Ka bha ba leit sah noh sha khlaw kum Bah Solomon. Ban shong hangne te imat ka long kaba eh phi. Ka bha hi ba leit sah kum Bah Solomon sha khlaw. Ha kawei ka sngi te imat YouTube channel ruh hap close noh, nangta hap leit phet noh sha khlaw, leit sah noh sha khlaw hi. Leit sah marwei sha khlaw te kynjai ha la ri, nga te ngan ong beit kynjai ha la khlaw, kynjai ha la lum, ngan ïakren tang bad ki sim, ngan ïakren tang bad ki mrad sha khlaw, ngan ïakren bad ki dieng ki siej, ngan ong ïa phi kumta. Dei na kata ka daw samrkhie. Namar balei da ïakren para briew ruh ym sngewthuh shuh. Balei kata ka jingtieng? Ka mut ha U Blei don jingtieng seh. Lada phi don ryngkat bad U Blei don jingtieng seh. Ba ma u ba lah lut kiei kiei baroh. Balei, balei ngan tieng? Kaei kata kaba phi pyntieng? Ym don jingmut ha nga. Ym don jingmut ha. Ngam tip ruh u tieng long kumno. Te dei na kata ka daw ba ka long kaba eh ban pynsngewthuh. Dei na kata ka daw ngan ong ïa phi, ka jaitbynriew kaba eh dohnud bad kaba eh dohnud maw bad kaba khor na kiba khor tam, ngan ong nga, ka dei kata hi ka jaitbynriew Israel. Hynrei da ong dei Israel em, ong dei Jentil em, dei kaei tip. Ka wan na ei tip. Ka tynrai la jong ruh ym tip shuh. Paw. La khraw ka bor briew, la khraw ka aiñ briew, la khraw ka burom briew. Ym don shuh kata ka burom Blei, ym don shuh ka aiñ Blei, ym don shuh kaei kaei baroh. Te ïai pyrta shi pyrta, ïai kren shi ïai kren, pynsngew shi pynsngew. Bad teng teng la pyrkhat ba ngan shu rieh noh sha kyndong. Hynrei da khlem pynsngew ruh, da khlem kren ruh, nga sahnud ha ka mynsiem pat. Ïoh shah tangon pat ïa u Kynrad ïa nga. Ïoh nga ïoh pang biang. Nga tieng ïa kata. Ta ka daw nga kren, nga ha la marwei nga pyrkhat tang ma me u Kynrad ba tip. Nga la leh katba kot la ka bor briew. Hynrei lano kin wan phai, lano kin kylla, lano kin sngewthuh. Tang ma me hi ba tip. Te tang kine kyntien, khublei shibun ïa phi baroh.